Wat julong gibriu giba bun ktin palat haga jing em ga jong apa ga jong pi gibriu giba blap blap lagalong haga kam ying kam sem lagalong haga kam balang lagalong haga kam shnong kam thau ngoi pi don gibriu habadang don giba keren ngoi pi kinam la te ban ap ban kut la lek penrap no hang to ngoi pi wat julong gibriu giba blap blap palat giba bun ktin palat giba sionang palat henrei long ya lade kita giba penhapo giba yaisha ya lade haba kiwe kikran yai up wat ju blap blap pelat wat ju siu nang pelat wat ju siu tip pelat aga jing em ga jong a bat ga jong pi kun ki shakri ga jong trai tol ngin long kan nuksa na mata kiwe kiban ban burom keliang iwe highway pat namar ga kten ga jong blai ro ga ong lada pi pule na ge probab kala no ngaba khatnyo ru khot ba ar punyo hadu ba ar pu pra ga ong kom ni uta uba tengkai ya lagi ktin udan ka jing tip bat uta uba thanda ka mensim ulong ubriu uba syampang wat yau ba bit haba usngap jar la nyau uba start haba uset ya lagi remyang sentur la ken ya uba sian ong ga ktin ge jong blai hang ne yo ishai ba ga ktin ge jong blai kong uta uba tengkai ya lagi ktin udan ka jing tip ong ga ktin ge jong blai bagom no uba tengkai ya ka ktin udan ga jing tip ong ga ktin ge jong blai bat ka ong ro bat uta uba thanda ka mensim ulong ubriu uba syampang uba tanda ka mensim ulong ubriu uba syampang kibadang kibala ban yai up om kita kiba syuk kem kutin om kita kiba syuk blap blap hendre kiba tanda halaga jong ka mensim kiba yai up kiba yai sngap om kita kiba syuk penmi be kat syabalap mau pi ka lada pilong kiba syuk penmi be kat syabalap ka kutin ke jong blai ka kran pisngau tu ko ongkom no lada pi pule na tu khot ka bar pra wat ya ubabit ong ka kutin ke jong blai haba usngap jar lanyau ubastat haba uset ya lagi remeng sentur la kenya ubasian wat yo babit haba usngap ya ga jingkren haba ulong uba penhapo ya lade haba usngap uyai syak selam pi la nyau uba ude ubastat wat nam singo ba tang mangabit ba keren tang mangabit ba ajing mut te ngade ubastat la kenya pi ba pide babit lada pi kum pilong gibriu giba ju blap blap palat aga jing em go pi pilong gibriu gibam ju la ban yaisha lada pilong gibriu giba singo tang ma pi be gibriu ginam kenya pi pide wastat ene gi kenya pi pide bo be nomor wat jauh tau bo be anga khten gi jong play lada aba usngap jarem la kenya ubo de wastat kabamot iba ya kita giba singo start giba shu blap blap gi sentur kat sebalap wala ada pikanya la de pidai ba start ka mut ba pidai ba be mar ondon watang kata ka mensim ka baya sngo ka baya burom iwe loriwe ka baya up iwe loriwe henry tang baladon ke jingnang jing tip yai penrap yai keren bet yai blap blap bet ha ka jing em ka jong bi kam dai kum ta mar ka kten ka jong blai ka keren shai uta ubatengkai la ka kten udan ke jing tip la dai tingkai gidon kam ban keren hoi ngidon kam ban keren henry ngidon kam gen ban tengkai ya ke kten ke jong apa ke jong pi ngidon kam ban keren ha ka benta ka bangi ngidai ban keren bat ka don ka benta ka bangi ngidon kam ban sengap kam dai ka bangi shu penrap bet kat ba keren gibreu kam dai ba mangabet mangi bet ki ba keren henry ka don kam yang ai pi bandon ka limit kontrol aga jing em ga jong apa ga jong pi kadon bagi wei gidon kam ban keren kadon ba manga kadon kam ban keren kadon ma pi gidon kam ban keren de namar kata burom yue lori wei haga jing em ga jong apa jong pi de namar kata ga khitin ga jong blair ong ba uta ubatingkai la ga khitin udan ga jing tep bat bo udan ro ga jing syampang namar ulong bri ubat thanda la ga jong ga mensim wat yau tau ba bit ba keren oi pi usngap la nyau ubau de bastat ga khten gi jong play henry la dai long blap blap ka bamut ba la nyau yang ni bigi gi babe ni hap pendon kata ka respect iwe lori we kam dai yang ai pi ban shu sing nang sing tip sing tang manga bet ka jing em ga jong apa jong pi de namar kata ka khten ga jong play ka kentu namar don bon gi briong oi pi gi shu blap blap bet ka syabasham kat syabalap tang ba don ga ni gi sentur ka bangi ngiyo ngi keren bet kat syabilap ngi keren bet kat ka bangi ngimon henry ngong pi
kten ke jong blai kamana nam ta ke jong apa jong pi ka kentu nam ta ke jong apa jong pi om bangin chu kren lap la om bangin chu penlaj pathare kata ka kten lani ka sentur ke jong apa ke jong pi hande ka don kam yang ngai pi man don ke limit ka jing em ke jong apa jong pi don bun ki breu ki bolong kum ta penlaj bet kat sabamon ki sentur hoi ka jing em ke jong apa jong pi ka don kum kata hande ngong pi ha bangin don bagi day kum kisakri ki jong trai ka don kam yang ai pi bandon ya ka jing tip bandon ya ka jing syampang bandon ya ka jing skaurit ka jing em ka jong ap jong pi dongin long kisakri ki jong trai ki ba penrit ki ba don kita ka respect lani ka jing ya buram iwe helo riwe om bangi sulong kita ki blap blap ka jing em ka jong pi om bangi sulong kita ki ba bun ktin ki ba skau nang ki skau stat ha ka jing em ka jong ap jong pi ngai skam pi skau ni ka ktin ka jong blai blai udang kar khui pi amen.